Haga jingle kai Indian Super League hapre ke Chennaiyan Persha ke Bengaluru. Haba pai shagre ke jingle kai ke Chennaiyan kalala aban pelem ke Bengaluru da Arlanot. Ya gini ke Argol jong ke Chennaiyan lai aban thep leng ba ke penalti. Haga minit ke ban riu bar haga minit ke basan peu. Haga jingle kai Champion League ke bahapa ke Group E hapre ke Celtic Persha ke Feyenoord. Haba pai shagre ke jingle kai ke Celtic kala khori ke nam job hadin magalala aban pelem ke Feyenoord. Da ar away. Henry baru artli giken hun ki klem yo ban rong shagarao of 16. Hagway par ka jingle kai ka bahapa ka group E haprenga Atletico Madrid Persha ka Lazio. Haga ni jingle kai ka Atletico Madrid ka lala ban klem ka Lazio da ar lanat. Badia gini ki ar gol jong ka Atletico Madrid layo ban thep nengkong tang haga minit ka ban riu lengbau Griezmann bad haga minit ka basan peway lengbau Lino. Baleng bang jing job ka Atletico Madrid ka don haga kerdan ka banengkong haga mit ya ken point. Haga jingle kai ka bahab haga group H hapring ka Porto Persha ka Shakhtar. Bad gani ka dai ka jingle kai ka badon kampha ya baro artli ki ken hun ban job. Haba phai shakne ka jingle kai ka ken hun upepe ka Porto kala penlim ya ka Shakhtar da san lalai. Baleng bang jing job ka Porto kala yo ban rung shagarao of 16 kat ba ka Shakhtar kala du ban rung shagarao of 16. Haga jingle kai ka bahab haga group G hapring ka RB Leipzig Persha ka Young Boys. Haga ni jingle kai ka RB Leipzig kala khori ka nam job hadin magalala ban pelim ka Young Boys da ar la ka way. Haga way par ka jingle kai ka bahab haga group G hapring ka Red Star Belgrade Persha ka Manchester City. Haga ni jingle kai ka Manchester City kala la ban pelim da laila ar. Haga jingle kai ka bahab haga group H hapring ka Antwerp Persha ka Barcelona. Haga ni jingle kai ka Antwerp kalala ban pelim ka Barcelona halaying da laila ar. Henry wala ka job yang ni jingle kai ka Antwerp ka klem yo rong shagarao of 16. Haga jingle kai ka bahab haga group F hapring ka Newcastle Persha ka AC Milan. Haba phai shek ni jingle kai ka AC Milan kalala ban pelim ka Newcastle shabar na laying da ar la ka way. Henry wala ka job yang ni jingle kai ka AC Milan ka klem yo rong shagarao of 16. Agaway par ka jingle kai ka bahap ha group F hapring ka Dortmund Persha ka Kenhun Mbappe ka PSG. Haba phai shek ka jingle kai ka kela step omdon gino ki bala ban khi jar badde ha ka kela min kata ka minit ka basan peway ka Dortmund ka layo shwa ban khi jar nengkong lengbau de yimi. Henry tang hadin san minit kata ha ka minit ka basan penreu ka PSG ka layo ban siu kliang ya ka shigol jong ka Dortmund lengbau Warren. Badai le magini ki shigol baro artli ki kenhun kia khai hadu bukut ka jingle kai baleng bang ni jingle khai ka PSG kalayo lat ban rong shagarao of 16 leng baga goal difference hak baga tam shigol ya ka AC Milan.